Ki pulit ka Special Operation Team ka East Garo Hills ha kalai trik kalalingkan. Kila yok ban kurup ya shibun ba ki tiar siat bat ki kuli bala buhrieh hapo ka wei ka jaka klaw. Hajan ka shnong chibil bang ka bahap hapo Rongjeng Police Station East Garo Hills. Kini ki tiar bala yok kurup ki kentup ya ki pistol shnahi. Arteli ki kuli mortar shell ba ar inchi. Ba saus pa ar pratli ki kuli jong ki tiar siat 7.62 AK. Ong uhe pulit ke distrik uba SA Renja. Hadian belayo ya ka jingtip ke batikna ka kenhun ki pulit bakarpang kala penlong ka jingkan ra hapo ka klaw ka badan hakasnong chibil bang ka bahap hapo Rongjeng Police Station. Kani ka jingkan ra kala sedang nadu ka puar shipo beje min miet jong ka arp kendai trik kelalingkan bat ha ka puar kumbashi beje min step jong ka laipo tering ki pulit kilalap dian ni kini ki tiar sian bat ki kuli balat hebha hajan uwei uding ubahe. Ya kini ki tiar la kurup no ha kanehi ka jaka ha ka jingadan lang ki sakhi balait luj ba ka jing tokit halor kani kalaya syakmat ong USP.